Ke Executive Member Tanat Forest jong Khasi Hills Autonomous District Council kong Maclean S. Maulong hine ka skining kong kalahir sa lailat panya kendu ye kinong shnong ka lado namar ka jingmi kijing kenok bapinjulor ka lailat beat office ya gi jingtung jingtep jong ki pai nong lab ha lado. Ya ga EM la sinran lang deki officer ka Tanat Forest ka KHADC ha ka jingran ringkat UMDC ka than ba Balajit Rani uling do ka raj sok khwai ba passion silang bat kiwe. Dang hakatayo balala ka lailat beat office jong ka KHADC ka legendrat bat pom na phang ya gi jingthung jingtep jong ki katu kat ni ki long yeng ka snong lado ki balathung hapo ka jaka jong ka council. Hani ka sngi ngilawan banyo kjat ko snong lado kumba klayo I ka khubor ka balami leng ba kilat pathai khubor bat nakaliang ka jong ka snong bat nakaliang ko jong ka department ngilayo banya syong banya penben bat nakaliang ka jong iru kumba pitem kabor bat ke ikhtiar jong ka district council kalong banyada ya uput yu usam bat kham tam lilai ngidon ya ka plantation ka jongi hangni hapo lailat te nakerpat ru nakabenta kinong syong snong nang ne syakmat tada kidon kanunu ka jingthmu ha ka baki kwa bandrep bandriang lani ka jingthmu ka babaha ka jong kiru nakerpat iki bikinwan ha kalenti ka badai kalenti ka ba Nidai bengin yakren lingba kita kinu lingba kita kijing kerpat ke jom kiru bikidan kami kanunu ke jaka. Namar ngismo thu syayu namar ba kum kini ki situation mo ke ika kamram ke jongi ke dong banyadai ke property hi jonga district council you put you sam. Kat kum ke jing yakren jongi mene hapo meeting nyala suthu nakaliang jong orang ba snong ba sekretari snong kila panpau ba ketika jaka kade jong ka district council. But nakaliang jong ki kidon ke jing dawa tang naga benta ka bailut bicep ha ba dei ba ketika jing thung ba maki kila thung but nakaliang orang ba arai ru orang ba arai ila pensyai badu snam ahraja henriu ba ketika jaka la de ban penbet ikena ba nomdon su mono bala ban kamtrai ya ketika jaka te halor kita ki nongrim na kumbala kren da IM in charge ha ba dei bat ka jing dawa ka jongki ya ka banyo ya ka bailut yang tu jing thung uba sipor jongki nangit scam ban nakaliang IM in sara ya kare kamat banyak keren akabe dei bat kate jing thong jing tep kiba maki nongsong sunong jong sunong lado kila thong la tep na kumur ba sunong jong kong sama pau angne ba habi dei bat kanya ka condition tinga habi dei ban ka condition jong ada kunsil mabli ba sunong sama jongi ka kai hap kai dei put ba ka ne ka kunsil di na pau angne ba ngai I hang ne ba lengba ni inchat uba menta utristum utri bahaya kene ka kam de den ta kadau ba kene ka pension long kane kasa adu menta de hagapor misuang pa ban pawang ne hagapor misuali bun kita kinong tu ding ne tena du buwan ne inchat uba menta de kita kinong tu ding ru kila duna de kam ba ni nagaling nong lay de tanong idap na kanyang sukmen habadon kani ka plantation ka klaw bakane kan sa ka ta ka umbam undi tingi ki nong somali ni ngidi ngibam ngitan na kani ka jaka jungka diskunsil tang kita te hagane ka singi lawan hagane ni apun bet bani masuk apa yang paiba noseng sinong ni ko ga sinong lado bat ka department forest yang ga district council ba nakapor ka sajmi kanya ka jing kulmar na du ki tegis nam arhajar saw arhajar san hadu arjan riu ban ha arhajar riu ngilaya tho ya ka dulir ba scam ga ba bej ban nam don syu ka no ka jing kulmar de kumta nga banjur ya ki paiba no sing sinong hane po sinong lado lan yang sama ba nang ne sekmat kede ben burom ya ukur usam kabala penbet da barai bat kenang ban nomdon su kana no ka huri hura lana ka jing bom yo sotu jing bot apa yang norap bat kana ka department forest dan district council tangra ka tim kople Kini ki jingthung ki kentup ye ki ding kwai ki ding kan usotrun bat kiwe ke EM kalai kendu yorang ba snong ka lado ba wet singli lembet ki long yeng ki bakken no pinjulor ki jingthung jingtep jongki ban pinsha ye ka kam balale da katanan Kala pintip baka ni jaka baki thung kitap kadi jonga council apa pintip baka council nadu usnam 1000 saw 1000 san bar 1000 henriu kadep pinmi ekjing mana yaki nongrep bakim de shu ban pinan kam ya jaka jonga council hakarep karyang